Ti yaroi try ngi don hang ni ngi yakren chapang ke ke baja hak ni ke perthai te pi ong kum no kong ong i YouTube te ki ong ba keren ong i ha YouTube te mami ki ong ba kim sawan ni har thamai me khale a changi ro te tip kadai kam pam tip ma i tang YouTube te ki ong ma wan her thma ni kum ba her thma ste shepo em ki shi ong me kum ta te kim sawan ni har thamai ka jalan me khale a ro ngi YouTube te pi sno kum no ngam teng re na ngar ngam teng re pi tip ne la da dan ta ma nga bat ma pi run em bat kino ki ba jus ngot na ban pe ka YouTube channel ki jongi te ki ba le shishai ka mon ka jong uplay te la da ngi duai ne em uplay un sepan ha ru priana beneng anom dan mano pala bani le ka ri khasi ka jongi la da don ki riu khoi ne em ha ka ri khasi ka jongi mano wala bani le bat ngi ngim tieng re ka jing pen smi ka jing pen ting jono ru te ngin ya kut lang ken ba ngin im ka jing ka khoi ka kantang ka jing im ka riu play ba unong shun nom la ban ta ya ka ri khasi ka jongi bat na ka banta jongi ki ka to ka ni ki ba IT lut ya la de mat ban sim ha khamat jong play ublu ni dai ka ri khasi ka jongi phinge kita te ta ka daw ngin ya pulut por pan chong ki chat jong trai ngin ya puli bai bul shi bo dia rwai shi won ngin ya sait nam ta ka ri ka jat ban riu ngin ya le ban kan the ri ka jing long barim pro khai ngin ya le ban be ya ka pop shadien ngin ya le ban be ka hok ni le ban be sha persya ka dak hawan se ban le la da don manu ban le bat ngi nam la da ublu don ha ka yang ka jongi pithrai don nong shun malai ngi ya tengam ngai da le ru em na ka ban ta ki ru khoi ublu ni da ngi ta dang de ban ship ting ka ta ngi de ban ship ting yu ublu bala ban jat ban sim ban ngi no mi le pop na mar ki don ki ba ong ni kong ka le ba hok tang mar wai jing roi per thai ru umlong se umlong pi roi su per thai hab le du jok ta ka dik jing sia pinget ka ta de ka jing sia de bang ha kren ben te han ki jing ki nong shat per thai ne ki nong roi per thai ne pi de ya ro sa ka no ru ka ba kut ta ka de be ka du jok na mar ka ta ngi hab an kala ka mon ngi hab an im ka jing im ka ba khoi ka ba kan tang ka ba riu ble te na ka ban ta ki ru khoi ki jong u ki ba khin diat u ble un yo ban ya da ya ka ni ka ri khasi ka jong ngi tang ba la da u ble ya da mak na ru unia datang ya ka do la da ka man sim ngim sim la IT sha ublei da la kut hi ka jing im te hablei ba sha du jok te ai haba don ki ri khoi ha ri khasi ka jongi ki ba du wai ai ngi nam long ki ta ki ban yo ka jing datang na man ta ka do ngi be ru ya ta ka jing im man sim ba ngi be lang sha ta kan sha ba ya lang om bangin yari tingen ha ki te ki ri khoi ki jong ublei ha ki te ki nong du wai bangin yari tengen hang ta bangin yas ngomelen hang ta rengin ya be langken man yari sumar om de teng ka do han re ka man sim ru te kamat wan ka jing ja ayu yu ngam shep ting ra ha kateng jisu in yo e ka jing job namar bang ayu ilisha hang nu usngo khuslai uklem khuslai e ru em bat ki jing ja shi bon ngala la ha ka bible ngala la ba ublei udon ha ka liang ka jongi na ka thama kam de te ka jongi ka de ka jong ublei te ke e pat ngin khuslai de ra te yoroi try